khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U Bah Daniel Wahlang uba shah pynduh tiket na ka seng Congress ha Mawsynram constituency u la pynpaw ba ka shem shitom ïa kiba duna ha ka ïoh ka kot ban ïoh tiket na ki seng saiñ pyrthei namar kin ai beit ha kiba biang ka spah ka phew. U Bah Daniel u rai ruh ban ïakhun noh kum u kyrtong shimet ha kane ka election MDC na Mawsynram constituency na ka bynta ban pynkhlaiñ ïa ki aiñ jong ki hima, ki shnong ki thaw bad ban pynneh pynsah ïa ka riti dustur jong ka jaitbynriew. Kum ban shu pynkynmaw, ka seng Congress ka la kyntait ban ai tiket ïa u Bah Daniel, hynrei ka la ai tiket ïa u Bah Batskhem Marbaniang. Hello. Oi, khublei. Khublei, nga phi dei Bah Daniel Wahlang? Oi, nga dei Bah Daniel Wahlang. Nga shong ba sah ha shnong Mawlyngbna. Hoi. Te sngewbha ban ïakren ban ïakren bad phi te. Nga shu kwah ban ïakren bad phi ha kine ki sngi, ngi phi pan tiket na ei ka party bad phi khlem ïoh tiket na ei ka party? Em, ha jingshisha nga la pyrshang ban pan tiket na ka seng Congress. Hoi. Tangba nga ïohi hi katkum kane ka juk kaba mynta hi ïa ngi kine kiba kham duna ha ka ïoh ka kot, imat ba kan pynshitom ïa ngi ban ïa khmih lynti ba ngin ïa pyrshang tiket na kino kino ki political party ka. Hoi. Te na kata ka daw haba ki la kyntait ïa ka jingpan tiket jong nga na ka party. Hoi. Te na ka liang jong nga kum u briew jong ka constituency uba don ryngkat bad ki paidbah baroh saw aïom. Hoi. Bad uba dei u briew uba nga trei ruh, nga leh bun ki social activities mo hapoh ka constituency. Nga don syndah syndah bad ki paidbah. Te na kata ka daw nga ïohi ba bun kiei kiei ki jingeh kiba don khamtam ha kane ka constituency jong ngi. Lada ngi ïakren haba dei ka synshar hima, haba dei ka synshar shnong, ba ngi phai kylleng sawdong tang ki jingeh suda. Hoi. Te mynta phi ïakhun noh na, phi ïakhun ne phi sngewthuh noh, phi ïakhun election? Em, ryngkat ki nongkyrshan nga la ïaid kylleng sawdong ban leit ban pan jingmut na ki nongkyrshan ki jong nga. Ki nongkyrshan ki jong nga ruh ki sngewdei ïa nga ba nga dei ban mih shakhmat. Namar ka por ka jong nga ruh ka la dei. Bad ngam dei ruh u briew ba nang thymmai ha ka saiñ hima sima khamtam ha ka constituency Mawsynram. Namar balei ba man ki por nga ïashim bynta ha kine ki kam saiñ hima sima khamtam ha ka constituency Mawsynram bad nga dei u briew ba nga tharai palat ïa ka 80% na ka constituency ka jong nga na constituency Mawsynram. Hoi. La ithuh lut. Kam don jingeh shuh ha ka popularity. Lehse la bun na ki paidbah nongshong shnong la phi kheiñ na Oplan naduh Saw Symper haduh hangne hapoh Pdeng, ha Mawsynram, ha Synteiñ, ha kane ka Lawbah area, ter ter kane ka Dongwar haduh hangtei ha border. Baroh khoit ki la ithuh lut ïa nga. Tang ba phi la ong ïa i Bah Daniel Wahlang, la bun kiba ithuh lut. Hoi. Te mynta phin ïakhun na kaei ka seng, na ka? Te na kata ka daw ynda ba ngi la ïa phylliew jingmut, ngi la ïa pyrkhat kita kiei kiei baroh khoit, ngi sngewdei ba na ka liang jong nga nga la shim ïa ka rai ba kan bha ïa nga ba ngan mih shakhmat kum u kyrtong shimet. Namar nga mynjur bad nga pdiang ïa kaei kaba i rangbah ba don burom i Bah Ardent Miller Basaiawmoit i ong bad i kren ba ki bun ki candidate kin sa mih, kata ka mut ba kin phong da kita ki banian mo ba i ong. Nga mynjur namar balei ba ngim lah len ba ha ka politics hi ki don ki dummy candidate kiba ngi ong. Ba man ki political party lane kine ki candidate 800, kumno ban pyntlot bor ïano re ïano ki shait buh ïa kine ki dummy candidate lane kumba ong i Bah Ardent kita ki candidate ba phong banian mo. Hynrei nga shu buh tang kawei ka appeal kham ha khmat ki paidbah jong ka Mawsynram constituency ba i Bah Daniel im dei ita i dummy candidate lane ita i candidate ba shu phong banian tang ban pynmyntoi ïano re ïano lane ban pynjot ïano re ïano. Hynrei ka jingpoi jong nga ban hap ban ïaleh kum i independent candidate ka long ba ngam banse namar ba nga la pyrshang ban pan tiket. Hynrei na kine ki political party ki khlem pdiang. Te ngam banse, nga la sngewdei ba ngan mih shakhmat ban ïa contest ïa kane ka MDC election. Namar nga ïohi ba khamtam ha ka constituency jong ngi ngi don bun ki hima, ki hima Syiem, ki hima Sirdar, ki hima Wahdadar, ki hima Sordar. Bad hapdeng kine ki hima nga ïohi ba ngim da don than kata ka jingïashongsuk shongsaiñ. Namar balei ngi don ka jingïabym ïabeit ha u pud u sam. Kaba ar ka long ba haba ngi ïakren ïa kine hima, ki hima ngi donkam ban pynkhlaiñ ïa ki, ngi donkam ban pynkhlaiñ ïa ka synshar shnong. Balei ba nga shim ïa kane ka bynta, ha jingshisha nga la dei ban ïa contest MLA naduh ka election ba la dep. Hynrei na ka liang jong nga shimet hi nga sngewdei ba ngan pyrshang shuwa ba ngan rung ha District Council. Namar balei nga kum u nongïalam seng bhalang, nga la bat kum u president KSU, nga la trei naduh dang 14, 15 snem, nga la ïadon bylla ban ïatrei NGO, ban ïatrei kam seng bhalang. Khamtam hapoh ka KSU ngi la pyrshang ban leh ei ei na bynta ka lawei ban kumno ba ngin ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Hynrei bunsien ngim lah leh ei ei namar balei ba kiei kiei baroh khoit ka long lyngba ka synshar hima, synshar shnong bad lyngba ka District Council. Ngi donkam ban rung hapoh District Council. Khublei. Ha kane ka por kaba mynta nga don ka jingsngewkhia bad nga don ruh ka jingthrang ba kaei ka kamram ka jong nga kum u riew rangbah, kum uwei na pdeng ki samla rangbah jong ka dong ka thaiñ, ba kaei ka bynta jong nga ha ka imlang sahlang bad kaei ka kamram ka jong nga. Te ynda nga la shong ba nga la pyrkhat ba haba nga ïaid sharum shaneng, nga trei nga shah sawdong kane ka constituency, nga leit nga wan ha man ki shnong bad baroh ki briew jong ki nongshong shnong jong ka constituency, baroh 142 tylli ki shnong, ym don ki bym ithuh ïa nga. Hynrei ki don kiba ithuh suda bad ngi ïalong lok, ngi ïa jan bad u paidbah. Bad ym dei ba tang mynta ka kynti ba nga don ka jingïadei bad u paidbah, hynrei baroh sawa ïom lane baroh ki snem nga don ha syndah bad u paidbah. Te na kata ka daw nga ïohi ïa ka jingeh, nga ïohi ka khia ka shon bad nga don ka jingi kaba kaei kaba ki longshuwa ki la leh bad kaei kaba la jia mynta bad kaei ka longdien kaban sa jia. Te halor kine kiei kiei baroh khoit nga don ka jingsngewkhia. Te na kata ka daw haba nga pyrkhat bad nga peit, nga ïohi ba lada ngi kwah kumno ba ka longdien ka jong ngi kan lait na ka jingma lane ka longdien jong ngi kan nang khlaiñ shuh shuh, ngi donkam ban pynkhlaiñ ïa ka synshar hima, ngi donkam ban pynkhlaiñ ïa ki synshar shnong. Namar ngi ïohi ba khlem ka aiñ kam lah ban long ei. Namar ngi ïohi barabor ba teng teng ngi ïakren ïa kata ka customary law, teng teng ngi ïakren ïa kita ki rukom synshar shnong ki jong ngi. Hynrei kaei kaba la jia, nga kynmaw ha ki snem ba la dep, ki lai saw snem mynshuwa, ka la jia kawei ka jingjia kaba ngi sngewsih ban ïathuh, hynrei ba ngi na ka jingtlot bor jong ki aiñ jong ki shnong jong ki hima, ka la pynlong ïa uwei na pdeng ki nongïalam shnong ban hap shong jel. Te halor kine kiei kiei baroh khoit ngi ïohi ba kane ka jaitbynriew jong ngi mynta ka don hapdeng ka jingma. Namar balei nga ong ka don ha jingma? Kum khamtam ngi na Mawsynram constituency ngi tip shai kaei kaba la jia ïa ngi, khamtam ha ba ïadei bad ka Mawjymbuin. Kaei kaba jia? Kane ka long shisha kum kata ka jingmaham ba ko ki paidbah jong ka Mawsynram constituency khamtam to long ki briew kiba kyndit briew. Namar balei mynta ïa kine ki jaka ki puka ki jong ngi ki briew ki ïoh ban tuklar, ki ïoh ban wan kam trai. Namar balei? Ba ngim biang kita ki aiñ bad ki kyndon jong ki hima. Ngim biang kita ki aiñ ki kyndon jong ki shnong. Te ka thong ka jong nga hi ka long ba lada U Blei u ibit ïa nga bad nga ïoh lyngba ka jingkyrkhu jong i jong U Blei, lada nga ïoh ban rung ha District Council, ka kamram ka jong nga kaba nyngkong eh ka long ba kumno ngin pynkhlaiñ ïa ka synshar hima, kumno ngin pynkhlaiñ ïa ka synshar shnong, bad kumno ba ngin nang ai bor, kumno ba ki kur ki lah ban teh song, bad ngin ai bor ïa ki rangbah kur ruh ba kin don la ka bynta ha ka synshar ka khadar, khamtam ha ba ïadei bad ka kur ka jait. Namar balei? Teng teng haba ngi peit kum ka shnong ngi la buh ki kyndon. Lehse kane ki aiñ shnong ki jong ngi ki ïatyngkhuh bad ki aiñ jong ka sorkar, ki ïatyngkhuh bad ki aiñ ka state government. Te halor kine ka long ba ngi donkam eh ban pynithuh ïa ki aiñ shnong, ban pynithuh ïa ki aiñ hima ki jong ngi, khnang ba ka sorkar haba ka leh kiei kiei hapoh ka hima lane hapoh ki shnong, kin tip ba ngi ka shnong ngi don la ki jong ki kyndon ki aiñ. Kaba ar kaba nga kwah ban sa shisien pat. Namar balei nga lap bun na ki hima Khasi ki jong ngi haduh mynta mynne ki bun ki bym pat don ki act lane ki rule, ka mut ki kyndon lane ki aiñ, ki aiñ lane ki kyndon. Te kane ka buh jingma shisha namar kane ka ri bad ka jaitbynriew ba ïeit jong ngi. Te halor kine kiei kiei baroh khoit nga don ka jingthrang ba lada nga nga ïoh ban rung hapoh ka council, ka kamram kaba nyngkong ka jong nga hi ka long ba kumno ngin pyrshang ban pynïoh noh ki aiñ bad ki kyndon ma jong man la ki hima, khnang ba ma ki ruh kin don noh la ka jong ka iktiar ka bor.